Na kajingja ka belajar hinin kesengi ka santarik urimpang, halor kajing bethai jong ka dynamite, haki krem doyong ha minskat tang sko East Jainte Hills, ka balawan lam sha kajing yap brio ki babun, kalapin long ya ka hinyo trap Integrated Territorial Organization, hakan riu tarik urimpang, bandit bo da kajing tho sha ulat ka jila, UCH Vijay Shankar, bandawa penbeg na ka sorkar pedeng, ya ka jingkit kli kinong yalam seng san perthai ha ka jela halor ka jingdon ka jingti daw yong BI hapo ka jela ha bakren skilat pathai khubor uba don bok dekhar President Jong Kaseng ulo ong bana kalyang kaseng lembat kinong shong shnong ka jela kamdei shu ka badang phela bakan tip ya ka jingdon ka jingti daw yong BI hapo ka jela Henry ulo ong pat ba ka jingwan jong ka seng sha ulat ka jila kalong ban pha ka jing minjur jong u sha ka sorkar kmi ban pha no da ka CIB ban wan to ken ban lap lot ya baro ki badon kti ban ti daw yong hapo ka jila nolor kata ulo ong ru ba ka jing penpena jong ka sorkar kmi bat ka sorkar jila ban ai jing yarap ikila not ka seng kadap da ka jing smokia halor ka te ka jing penpena namar nyemte bakite ikila not lagi dei shisha ni em ki nong shong shnong jong kari India namar bo bon sin kum kite ki jingjia kila not kim dei ki nong India Henry la subab ki dei ki bashuan buhai na Bangladesh Entah ke sini ni kaleng jong ka seng HITO New Trap Integrated Territorial Organization sengkemi i wan bu ya kani ka memorandum halor ka subject kani ka bandawa mardor na ka sorkar pedeng ban pembet ya ka jingkin kle jong ki nong yalam seng sen partai bad ha kani ka jingti doyong be anya po East Jainte Hills ka bajia hapo minsngat thangso East Jainte Hills ka bajia menin bad hadin katuka ni iling ba kilat pathai ko bor bat kagat kum ki press release bat kum kini ki report bala ai naka liang ko police department nak sorkar bagila don ki bayap hadu khat prangut bat ki badang hadu menta ka jingwat je kita ki bisa kut sapo ka to ka krem doyong te nakaliang ko jongi ngi la i ba kane ka kamdei ka basung phala yangi kum ki nong song snong jong ka jela hi brok ko wei ba kadon kata ka jingti be anyu ta u doyong hapo ka jela ko jongi tagai ka bangi sungkya pat ka wei kaliang hakane bangi bu kene ka dorkas hakmat jong u lat ka jela ban pha ye kata ka recommendation saka ministry ban pha ye kata ka central investigation ban lap je kita ki connections jong ka mafia bat sakawai ru ni nakaliang ko jongi ha ka beadai ba ka jing pemena jong ka sorkar kami ba ka sorkar jela halo kini ki ex crucial ane man pemena ye kata ka pisa syakito ki lanot kawai nakaliang ko jongi ngi kwa ban ni dap ka basungsi bat ni kwa ban kentu ye ka sorkar shwa ban pemena ginu kini ki ex crucial namar ba ngimtip kitu ki badon hang tu kidai ki jaj benrio ki ba kumno lada kidai ki nong song snong jong kari India ne kimdai namar pilai na bonsen hi hakum kini ki apot kidai be ki breu ki bamdai kita ki kidai ki suspected Bangladesh dan kita ki bamdai kita ki illegal immigrant ki bau suwan hang ne te number baling ngai haban kran kumta namar kadai hi ka pisa jong pai ba kadai ka pisa jongi ki nong song snong jong ka jela jong ka meklia te hot kum prabreu ngidon hi kita kamen sem banyarap ndrei ni dei pat ban bisar ka kum ka ritis sar jong ka ri India kat kum ka constitution ba yano badai hok ban ai bat yano badai bam yano bad ye kita ki bam dei ban ai te halor ka jing bam la ka sorkar ban ai kata ka kai pot ka bapura bas kan ngut ki basa kot kan ngut kita ki badai nang no bat nang no namar bangim don ye kita ki mechanism ki babiang bani ye kata ko kumbangi ong yana kopor ba hangni ngimdon ki ILP ngimtip kita ki work kita ki migrants ki bawan bala hangni banjin bangi don kata ka mechanism ko babiang kabumut hadu mentangi la da la ban identify la dei ta udei u dei na ka jela jungi ne udei namar jela ne udei ne dari Bangladesh ne kala don be ka data te hangni ka feel namar ba kani ka sorkar kamla bante lakam pat ngi alej be direct ba ka dei ka jing aimon ka sorkar pat ka dei ka sorkar hi ba penslor namar upaj ba hi ulo ong ba ka sorkar yong i tu le ka ngai ngin le ya kata ka sorkar kat bomon namar udai uta u sorkar jungi tingin yeti ngile ka bomon par kai ka bala je hantu ngila itu hi ba klaim ko bor sorkar kata ka illegal mining kanum don balinga haban krennya kata namar nga iman ko por wat phir ning ling ba kilat patai ko bor phi ishai ba kani
kajingdon kata ka illegal mining hang ni baro dajia kum kini ki apot syak keno mano kita ki syak keno be kita ki officer level ki ba hapok blok kentup naduk DC SP bagi kita ki blok officer ki badan sto bad kitu ki pulit kini kita henry kani hi kadai behind the scene ka ba kabala patha hina jorong ba phindai bantiklar ba P1 nono tandrei ki kini ki ba ngi haban dawa no ulat ke jelaru bade ban pembek ya ka rukom sensar kadar hanne hapo ke jela jungi ru kadai ba kini ki officer ki bade ban pek ban khmi ru la chate chakom bat kemla ban trei hok tat kum bala ban che to khnang jai ba phila pan kan mau kam dei o ar pulai haga khan riu tarik banai ba khatar ar hajar ar pu wengi na kaliang ka seng hito lingba hatu ko por idang don i Shri Honorable Satya Pal Malik ki belabam pai haduar belai nila bu ya ka kata ka petition lingba jeng i shu Prime Minister jeng kari India Narendra Modi habangila highlight hang ta ka petition ko jungi ngan supen kan mau ba hang ta ngila pen kan mau ba khat nyau tarik araja khat saw ka NGT kala ban ya kata ka illegal coal mining hang ni hapo ka jela ko jungi te dab nang tangi pen kan mau ru ba ka pratrik November arajar khat pra ka bayaling bad kani ka badon iwe civil society la syabam syo hato ka satai sapo Eastern Hills ka ba jengai kumba chispa 40 kilometer na Shillong te haka lai khat lai tarik Desember arajar khat pra ke grup jongki kitu ki mai kita ki coal miner kisakut na mang to hangte hapo kesan area Lumthari village komba khasan ngo hang to lawan yarap yagi Indian Navy and the RF te haga January 2000 khat khandai ru kawan katu ka don kini ki ba file hapo Supreme Court ba ka don kita ki kini ki MP ki embat kita ki breu jung kontrat ki minister hakata ki ka report bangila aisho Narendra Modi ha arajar khandai ka bapau kerteng jung Vincent Pala jung Lok Sabha pat sangut kita ki minister jung ka let MDA government ha to ko por te hau January 2000 arpau pat lingba ka mekhla lokayukta dai kala direct ya ka CBI wan conduct ya inquiry ha ba ka ne ka involved ya ka ne ka illegal transport jung doyong but lada fikan mau hau khatwei tarik February 2000 arpau home minister jong ka mekhlia sha pen her shuki yuta platif hi yu James hatu ko por but ter lada fikan mau match south tarik arpau ro wei men jong minister lada fikan mau nang ba yu revenue minister men jong sha kam hakane hi ka coal racket jong ka yu te yikini barok ter na duk khat prau March bat September arpu wei kadang mi kata ka jingdon kita ki illegal coal transport ki illegal coal mining bat hang ni ka pauchai ba kadai bet na kaliang jongka sarkar te kani kabu jingma bat yagani ke sithi katkum bapau menen ke jing pempena biang na menteri rang badu jongka sarkar India ban ai ya kata ka arlak la dong bot bakla te komut mahaba ula tip ya kani habangila dap submit ya kata ka report in details ba hapo ka jela ka jungi ka don kata ka illegal ka rampant illegal mining tenrei nakaliang ka sarkar kemero ka leman la ka sarkar jela leng na ekran mar peleng ka shphang ka la ai ka report ba tangsian hadian ba keren MP ba ka don kata ka illegal coal mining henry ka state ka ai report ba kamsim don tenrei menta ka jia ba kumne te ki ong ba ka don ba permi pad kata ka kajing pembenai kata ke ex gratia ru kadai tang se ban tap enmeu ba pini ba kisulam tenrei ban pelaj ka turung ngin sabut dian bat ke badai hok ban yok nginem perca andrei ki bamdai pat ye kita ki ba shu wan buhai sene ki bamwan da kalenti ngi ban perca kata ye ka jung pet hagur kom hi kumbanga ong ye pita ban jin ba kaneka ngin don ya mentah ngidang ab ya ka jing shania wat la khandai persen ngila du ka jing shania ha ka sarkar keme ba ka sarkar jela ngidang don bat 60% lingba jung governor ban dang pen la ban pen imensien biang ban ai biang ya kata ka inquiry ka bukhot ka busuba lingba ka central investigation tang ta henry ban ong na lingba jung ka state hi te nginum la re ban yon marba noi pikat kum ke report kat kum ki details ki mela ai ngilap bet peleng ba ka sarkar hi ka don kti ban ka don bentah ka illegal coal mining but sakai ru ka baja
kaba jia menen kalong ka basusi na mar hang tu ngin la wat jing tip na kaleng sodok kam tami na de po na jentia ki ong bakatu ka jaka kala long kata ka jaka sarkari no man's land bo way ru kwa raha jing sha banle de ka systematic kemle la shpun bethai tang ban yo nong te menta de dei ba katu ko pisa de dei ba kayat be ka jing ti do yong te kamut yo shimet te menta pat ndala jia pa kumne di hab in sio mo pi manga na kata ka ekskerja ye kita ki baya tengi kondam ni ka sarkar bat ni nakalian jong kasang hi ni kwa bo siam ude ban her sukina kenang baga ngin nakawan kata ka Central Investigation Agency ru bakan ya bangi ai ni dan ru kata ka jingkerman bo governor insasim de kasen jam ka bae ban le ting ban penyo ya kata ka justice ya kitu ki ndai tangai kini ndai wat na do kitu ke bajar ter na do arhajar khatsau haduk mentau arhajar harpun re